Ni ka kiring cohorts kawai na ki group ka bakwa ban kentiu ya ka imlang salang ya ka sinong ka thau ya ka pule ka dangle ha ka ne ka pri nyok tok jungi ni la seng ya ka ne ka group ka jungi da ka wei ka mission ka ta ka long bangin no jinyarap bat jinyarap da ka no ka lendi ka bangila na ka banta ki school na ka banta ki orphanage bat na ka banta ki wei pat ki jinyarap ki bangila ban no senyang la ka ba penyai ki event ki boper ki festival ki boper bat kino ki rukom ki ba na ka liang ka group jungi nila ban kentiu ya kane ka school bat ya ki wei pat ki organization ki baran ya kano ka kam ka ba kile na ka mentau pai ba te ka jithu ka jungi ha kane ka winter festival ka bangila rai bat ngin supply no shen ni ki advertisement boper kabangin sepelong haka khat sau bat khat santrik Disember senam hajar apua hapo madan usning habanan yo te ka jing thmu kalong ban race ya ka fun na ka banta ka ne school sati raja ka ba nya don lang hang ne ba I headmistress jong ka ne school ni ai kublei lang ya ka management jong ka ne school lalu ka managing committee ka sponsoring committee jong ka ne school barokhoi ba kila tre bat kila kloi ban tre lang bat ni ka caring cohorts na ka banta ka bit ka biang kham tam na ka banta ka ne school bat kham tam kini khna school ki ban pule hang ne kumba ngi ru itep ngi yo I sisai ka jing jenjar ka jing jong ka ne school ka ne ka wei ne school ki ba kham pau ha ka ne ka snong sning ba ki jungi ha ka ba ila sedang ban penmi sibun ki athletes boper ki sports person boper ki khna ki badon ya ka sap ka phong boper ki ba sedang ban pau handai ha bangi wan pat ngi I ya ka school hang ne ba kadon ha ka jing ba ka bakrau nadu ka infrastructure ki duna kalenti singkin ki duna ki toilets ki wei ki chindon kam ki bam man la ka school ka hab bandon kine baro kan ka school ka dang duna shisha ta ka daw na ka leng ka group chungi ni jet ban ya rap ya kan ka school leng ba ka ba da ka ba penlong ki event ka winter festival but ga khot nga were ki baro ki pai ba na ka leng ka pri hunyok trap sobha one kersian yangi ya don lang bat ni kalong ru jingerap ka jingwan ka jongpi kalong ka jingerap na ka banta kan ni ka school bat nam ta kalawei ba pernai jong kine ki hybrid ki bon pile ni nagaling jongar ngi aware ba akan ni ka winter festival ka solong hapo umsling ka bali ka tarik khasaw khasan tarik ka bangin perlong naman ta ban race ka fon jong kan ni ka sati raja hakan ni ka winter festival idon ki stall ki baper bat ki stall ru ki ba ngila ban simantahang tu hakino pino ki benta ki ba ki stall ngilayo ban penbiang nam ta tigasngi nangta ki ru ki entertainment ki jing pen sobha sotanat bat ki jing pen kemen ya ki khulung khna yangi baro ki bawan ban simantah ka festival kata kalong nadu ki ban ki baneta ma tigasngi kilong kum ki kentiu mau peniang nangta ka Snow White kat an lies kidon ru ki ban ki ba nglayo ban yakran manakan ni kisi ban simanta ketika winter festival ki badai ka thandar kier but kadon ru ka DJ ka bari na po Bangalore ita ide DJ badai ikenthai ikateng jungi di ice rin ti indon ru naglayang jong ipalok jiru bisa one time ketika ski tinggi scam ba kini baro ki entertainment kalong kada kuman persetanat lang ini baro ketika winter festival bat nanta kadon ru kalaki draw kaban nakaleng jogi ka kiring kohot ngilada ban print machnai ki kum kadak ban race ka phone kata kalong ba ngin pen lekai haga kasan tarik kabade kasi last yung ka winter festival tengi kerpat ya kipat ba baro ki baling ilang ba kadika press mania ba kisobha ban si mentalang nag benta ban thit ekini kilaki pro kenang menlong kum si benta ban bentalang don ketilang ban don no senyang lang nam takan ka school kabagi labu akan ka prize yung kilaki draw kabade sispa dengka kata fin la ban yo ya ka first prize bade ka scooty kabade ka scooty re kabar second prize pinyo ya ka smart TV kabalai video eka mobile phone but ya ki Southern ki consolation prize pan kidai bangin ai pada cash 1,000 tengka
Te saisin dia wear ipa iba baro gibel in bakani ka social media bakini simenta akani ka winter festival jungi kenang menlong ka winter festival ane ka thom jungi ka buco. Di kapor ngadap da kajing kemen ke bakrau menginya kenduk langkum ne ringkat bad ka caring cohorts ke badai ka way na ki group ki padang shu sedang shen banya peni ya kane ka kinja organization ha ka bakin la ban wanra ya kane ka winter festival bat nga snow day ban ai ka jing kublai bakal pang na ka benta ka jongki pa ki lajit ya ka school jongi ban longkum kata ka lat jengarap ka jongki na ka benta ki jingdon kam ki bobon ha ka bay day bat ka school jongi ngan shui thu khanai pi khandiat ya ka history jong ka school kumno la sedang bat menu la sedang ya kani ka school kani ka school Sati Raja Memorial Secondary School la sedang ya ka house name R Hajar Sau bat ya kani ka school la seng bat la suit la shore ya ka lengba ka jingdon jong ini iba obi rani iba day inong seng jong kani ka school kumta haba kani ka seng rawa ka Ribhoy Area Welfare Association ka ba mairu ila seng tikila pelong ya ka office hangne hapo umsning patarim kat ba kidang yai lenti kiyo i ba ki kena ki shua shang bat ki deiru ki kena ki bawan na ka long ying long sem ka baduk kumta iba obi rani ila sedang no ban perkat ba enseng no da ka school na ka benta ki long ying ki baduk ki ba janjar khnang ba kin yo ban one school bat ban yo ka jingnang jing start te kumta la seng no ya ka school house name R Hajar Sau ha ka ba ha ka baning kong dang don tang class nursery hadu class 2 te bat arngut kinong hikai ki badai ki ban yarap ya kita ki class ki pada nursery KG class 1 bat class 2 bat tang kumbalai phongut ki khana ha kata kapor dang don bat I way I kamera kelas iba la shuyashna lengba karawa da kinong kit kam jong karawa te kat banang mi kisni ki por ka school kana kala nang kiu bat ka enrollment ru kala nang kiu bat hadu menta mene kane ka school kala dan hadu secondary section bat lengba jong kane ka school shibun ba kilong ying long sem kilayo ya kala jingerap ha ka ba ki khun ki kiti jong ki kilala ban yo ka jingnang jing start da ka bangi ai ka jingerap nam ta jong ki te kumba phi I ru na ka por sha ka por kidan shibun ki bayas no tilang ban wanra ya ka school baka nang kiu shakrang shakmat te kidan ki bajuan ai snow bha da ki plakot na usdem sha usdem na ka benta ban yo lat ki khana ban wan sha school but kidan ru kiba wanra shibun ki jingdon kam ha be de bat ka school kum ki stranger na ka benta bangin yo ban penlong ki assembly but ki dustbin but kum ta ter ki la jingarap na ka por sha ka por ni yo tenre ka bangidan kam ka de ka kamera class kum ba POE but kum ba ka long menta nursery but KG kimdan classroom but la shipen shong ye ki hapo ka kitchen room